ngidap lagi sungu yo blay sa sin ka por ka bang yo ban kran ka ktien ka jong blay. Ka ktien jong blay ka dei ka ktien jong ka jing ya thu lupa ya ka baw le de bi thu lupa ya ka bakot na do ka basdang. Ka ktien ka jong blay ka ong da fi puli amos ka nong balai ka de khot ka ba nyo ka ong shisha utrai blay unom le ei klem da pen pau ya la ka jing thmu hala ki shakri ki nong ya thu lupa. Ublay unom le ei klem da pen pau shwa ya ka ta ka jing ya thu lupa ka jong un ya thu lupa bat kumta un le. Badai ta ka shithi ka ba ar Petros lo manen kong ka khot ar pho ka khot ka ba ar phuwe ru ka kren ba ka jing thu lupa kam shim lawan no breu han re daumen sim ba khoi ba nga ngai ni ai ngo yu blai ba ngi don ya ka ni ka ktien ka ba im ka ktien ka ba shisha ka jong blai ka ktien ka bom jukala ka ktien ka ba yai ne ka jong trai ba shi sen bo trai ula kren ya ka ta un le shi sen ka ba ula kular ya ka ta un pendap namar ka ktien ka jong blai ka ong ublai umlong uta uban lamler no lene ukun ubriu uban kala jingmut shisha ublay onum kala ya la ka jong ka jingmut ka jongu ya ka ei ka bolo ong ya ka tahi un le ba ya ka bolo kulari ka ta un pendap bedeng ta ula de ya thu lupa na ka ktien ka jongu ya ka ei baro ki ban saja ba ka ktien ka jong blay ki thu yang iru na u isea sau pun riu ka de khot ka ba khatwei ka ba kham shirum ka ong ngala kren tingan pendap ru ya ka ngala thmu ngan le ru ya ka ta ong ka ktien ka jong blay bedeng ta utrai jungi udah utrai uba yathu lupa kani ka ktien ka dei ka yathu lupa badeng ta habang idon ya kani ka ktien ka jingi thu lupa ngilatip lupa ya ka ei ka ban saja ngilatip lupa ya ka ei ka ban salong badeng ta ka perthai ka anglengo ka perthai ka sngosi ka perthai ka guslai ka perthai ka sngo lamwir haba jagi ei kum hakini ki singi ki bamenta haba la shutdown lot ki school ki mall bala don ki really ki bam sha shu wat ban mi ru na lagi jongki yeng ki jongki walang ni hari jungi lakangi ki school ke ngam tip ke ei ka ban saja shu nang ni shakmat ringi tip ye ne ka wei bagini ki ei ke baro la dep ye thu lupa ha ga ktien ga jong blai ublai lamba ki nong thu lupa ga jong la dep ye thu lupa bat kum ju ru u Jesus Christ sabu dan ga ne ka perthai ula dep ye thu lupa bat om ta ka taru hadien bola dep ye thu lupa dala di u ye thu lupa bang sa yisin how Jenesis u tho ka kitab jingpen pau bat ngi ai ngo yu try ngi kum ki bangai ngi don ye ka jingkerman ngi don ye ka jinget namar ka ktien ka jong blai ka ong wat nam ki khuslai lamne wat num dan ka no ka ta ka jing shepting ong ka ktien ka jong trai u jisu ong ni kintien ya ka jing suk ka jong nga e no api ya ka jing suk ka jong nga ai api om kum ba ka perthai ka ai re nga ai ma nga api kum ta wat shepting lamne wat long pi kita ken ki ba khuslai ban nga ngai ladangi ngam dan ka ktien jong blai kan pen khuslai ngi ladangi ngam dan ka ktien ka jong blai kata ka ktien ka jong blai ka ai jing tengen ngi ladangi ngam dan kan man ra shibon ki jing shep tieng ke ga ban jai ki economy ke ban jai ki khun ki ti ke ban jai ka ri ke ban jai ka prthai ka don ke jing shep tieng ka don shi sha ka jing pen ki ban ngi ai ngo yo blai ba ka tien ka jong blai ka ong wat ki ko slai na ka don jong pi to ngai fi ho blai to ngai hangaro ong u jisu ta deng ta la pi pe ka tien ka jong blai ka don hado kom ba life span re fu san sin ka ba tien ka jong blai ka ong wat shep tieng ta deng ta ngi kum ki ba ngai ngim shep tieng namar bau try jungi ong wat shep ting ini puli ya ka ktien ka jong try bau jisu ya thu lupa ki sngi ki ba Khadduh kini kilong ki kintien ni ka bau try dala di Ukraine haba ki senran ki jong okila kli ka ba kumno katakan ja shapang kata ka jingwan ka jong me ka ktien ka jong blai ka ong la fi puli na umathias ka long ba arbusao ka khot ka balai ter ka ong ti habau nang shong halor ulom ki olip ki senran ki lawan hau jar ki ong ti thu hangi lano kini ki ei ke eru kin long bat ka ba kumno ka dak ka jingwan jong me bat ka ba why no jong ni ka perthai ti jisu le thu bulong ki tu sumar ununo unum syukor ya pi na ba bon kin wan ha ka kerteng jonga ki de ong mangau ba Chris bat kini syukor ya shibon kani ka point ka bening kong ka ba jisu ong kin sami kita kinong ya thu lupa lam ler ni kin sami kita ka jing syukor ya ka ba kinong manga ka ba Chris pi Chris udah ka Bible ke thu bo Chris udah usiem jo ka jingsuk. He is the Prince of Peace. But kadai kata ka percaya kini kisngi kamdan jingsuk. Bala pi pai ta do khaman shwa ngi ba ka don mi kitma ka don ki jingele kitma ba dehing ta ka don ka jing perkhat kum no banwan ra ka jingsuk. Ba dehing ta la pi pai ka kum ka jingja ha ka history ba hadin ka League of Nations hadin ka thma ba ka banengkong kalawan ka League of Nations hadin ka League of Nations kalawan kata ka thmaba ka baar ba kalas dang kumbangi tip menta ka United Nations hoy ka United Nations kala persyang da ka bor ka jongka da ka jingla ka jongka ban lumlang igiri jong ka perthai bat ban ya krentang ka way ka subject ba kata ka day ka world peace
kadon ha kajinga kren ro apdeng kiniam ki baper hakata ke inter religious dialogue conference ke jongki kadon kata kajinga kren apdeng kiniam ki baper kumno banya suk kawai kaniam bat kawai kaniam ka persangkat bakala banuan ra ya ke jingsuk ka persangkat bala banuan ra ru ya kata ka world peace deng ta ke United Nations ru kidon kita ki ka UN peacekeeping force kidon kini ki sipai jongka kadai ke baklan bor bat lada kadon ka thma shani shatai ki julait ban ai ya ka jing yada ya kita kiri da ki sipai jongka de heng ta ki sipai jongka UN kidi na kiri ki baper kum na India ki pha ya ki sipai jongka bat na kiwi kiri de ka US ba kiwi ki don mentalang ha kata ka UN peacekeeping force bat de heng ta ka ni ka dei ka balas dang do 1945 ka khandai spa saupusan banuan ra ya ka jing suk de heng tau try ong ba lada pi persangkat ba pi persang lada pile kat ba pile ngadei mga ubalaban ai ka jingsuk epi kum taong ka jingsuk ka jonga nga i no api ka jingsuk ka jonga nga ai pi kumbaga perthai ka ai ndrei nga ai mga epi ya kata ka jingsuk tadeng ta ka UN ka persang banuan ra ka jingsuk ndrei kanomla banuan ra ka jingsuk ndrei habubon sin pin pe ya kaniro habaya kren chapang ka religion and ka inter-religious dialogue nginom la ban ong ba ujisu dei ka jingsuk nginom la ban ong ba ujisu udai mau kan usim ka jingsuk ngim la ban ong ro ba ujisu udai mau the only way la ban ong ba he is the better way ban ya kita ki way pat henry kata kalong kumba ngiong bangin bu no ujisu shadien bat ngin bu no ya gani kan ka organization lane ya ka jing start jong ki breu lane ka jing start jong kata ka jing start ka bakan jado banwan ra ka jingsuk tadeng ta ba ka kitab jing penpau ro ka kren jisu penpau ya kata ka jing penpau ya kita ki kulai ba kata ka jing pendaj nadang ipet ya ka tin ka jong play la pi pet na ka lenong ka ban riu ka tho shapang kita ki jing pendaj ban ngala khmi man ba khon lang bro la play kita gwen kita ki nyau kita ki jing pendaj ban ngala yu sngowi ka we kita ki saw kita ki jing thau ba em ka kren kum ka jing riu perthat to ali bat tu khmi te ngala khmi ba khmi ka kulai bali baru tahu besyong halor jongka udan ka renti bala o ya ka pansnget bola leit mino ya ka ban job bat ya ka ban job thiau haba ong kulai balik ka kren be chapang ka peace tadeng ta ngasngo ba habalawan ra ya ka United Nations ka persyang daladi banuan ra ya ka jingsuk ka perthai ka don di ka renti kamu ka don di ka bor badeng ta kala mino ban job thiau ya ka ban job thiau de yang tabun kiri mentagi sno ha ka United Nations da ka we ka jing temu ba ka long banuan ra ya ka world peace badeng ta kadon ke jinga kren bait ko mga laong ipinado menne nakapor siya kapor ke jinga kren banya mirjing bot banya tai banya wanra ya kata ke jinga sngoto jingmot apden ko kari ya ko kari fin pet kadon be ke jinga le apden ki Muslim nations kamtam e bagari Israel bad ka Middle East peace le kadega jaka ka ba pen king kli ba ka Jerusalem ka Israel kadega jaka ka ba pen ki win ya kita ki nong san shar jong kiri ki bubon jaka perthaide ta ka UN ka persangkat bala banuan ra ya ka ne ka jingsuk banuan ra ya kata ka jingis nguto banuan ra ya ka world peace tengah sungo bo jisu ong hang ni baga dei hang ni ya ka babun sin ngi kham shania no ya ka ne ka organization ban ya ka ba shania haltrai ta dei ta kanunu ka bor breu kanunu ka bor jong kani ka perthai kanom la banuan ra ya ka jingsuk ngasngo ba hang ni about ujisu penpau ya Yonis ya ne kulai bali ngasngo ka dei ka ne ka organization hagasnem ka kandai spa saufusan bat nganget bamenta kaladon bakanang yai don bat hangdi lapen pado jisu ya Yonis de habala penlong ya kini beli ngakren kandai spa sausan kandai spa sausan kadai kaporu bahoy la give birth ya kan United Nations bakom juru hadien kata kimi shibun pat kiri kibala yo la ka jong ki independence ki jongki kawai na kiri kadai kiri India kawai na kiri ru kadai kiri Israel but nangdon shibun ru kiwai kiri ki yo ya ka jong ka jinglat lot hagini ki snem badeng ta kari Israel ru ka dehus nam ka knai spa so pra kala yo ya kata ka jing lai lu jongka bala ngi kran sipang kari Israel ujisu wanra bahaya ka ne ka jing hikai wanra ya ka ne ka clue baru ang lada pilai bau tau ding dum baru lasdang ban sai sla baru sedang ban sai so to tip bakal liur kala hajan bala ngi pet ya kata ngi i shisha bahadin bakari Israel kala sedang ban sai so kala sedang ban kilong ban sai so da shisha to tip bakata kala long hajan kari Israel menta kala long so develop haki eke baro science technology even pet haki eke baro ngi ibet ya ka jing karkhu ka jong play ngi ibet ya kata ka jing pla ka bami na ka ne kari la pet haka lanjong ka dawai dashin ka medical science ka dei nang ta vina pet haka technology ka badai ya kini ki bor electronics ni ki AI technology ki artificial intelligence baro
la develop ha Israel fin page ha ki phones ki kini ki Android ne ha ki iPad iPhone kini ki baro ki badan hang ni ki dei ki balami la develop ni Israel ki sipai ki warfare na ki teriele baro fin page ki drones ki bami menta ki ba kari Amerika ka don ki dei babon bala sna ki Israel badeng tangi I bah baro ki benta kari Israel kala develop hado kata-kata but haba kalami kari Israel kami ru mo United Nations hoi lapen pau yau tau kulai ubali ubadan ya kata kerenti ubadan ya kabor bat la ai bor hi uban job ya kita kiri banya snok lang kata kadi ke point ka banengkong ya ka bau try upen pau ya tu kulai bali tadi entau nyepet biang na ka jinga thu lupa ka jong jisu na kani ka lonong ka ba arbusau ya ka ba ngilai keren mene bat ka ba ar ong ka dekot ban riu bat ka ong ni bat pinyo sngo ru syapang ki thma bat ki jing bana ki thma tu sumar pi wat sngo khuslai ujisu ong pinyo sngo yi ki thma bat ki jing bana ki thma Henry Wang piwat sngo kuslai. Tagaday kata, habang iyo sngo ye gini ki jingjia gini ki sngi ki thma bagi jing bana ki thma. Utray Wang wat sngo kuslai. To ay banginam kuslai. Bagaktin ka jong blake ong to sumar piwat sngo kuslai na bagini ki ek bro kinlong Henry kata kabakut kampat jia. Na ba ka kenja ban riu kan yang yele ya ka kenja ban riu bat ka hima ru ya ka hima bat kan long kanem snio. Pe ka ktin ka jong blake ong pinyo sngowi ka thma bagi jing bana ki thma badeng tau jisu upen pauru ya kani tang kisenran bat upen pauru ya kani what how Johannes haga kitab jing pen pau katukal nong ka ban riu ngi pe ka khot ka balai ter kani ka de jing pen pau ka baar ukulai baar bat menta ula pleno ya ka jing pen dai ka baar ngali sngow ya tau jing tau ba im bat u baar bawong ali to khmi te kala lek khmi no ka weipat ka kulai basau bat hau ta wishong halor jong kala aibor ban shim no eka jingsuk naga khndo khna makin yo ban penyap no perlok hi tiula a he u eka white lamba kraw kadon ka jing penyap ala shim no eta ka jingsuk naga ta ka perthai bat la aibor ban ya penyap perlok hi la a ru eta ka white lamba ka kraw deng tau jisu la ya thu mane abangi puli na Matthias wong ba pinyo sngo gi thma jing bana gi thma namar ka weipat ka kenjaban riu ka nyengile e jaban riu ka himaru e ka hima bat ka tai ka dei ka jing shisha bagi I ki thma ya ki jing bana ki thma ki full fledged lani ki full scale war lani ki jing bana jong ki thma terrorism ngi asngau ya ki jing ban thai ngi asngau ya ki jing peniap ngi I ba kum kita ki le thma ki jing bana jong kita ki thma ban peniap bat yang peniap ba kutral de bi thu lo pa ba kita ngi la yo I hoi kala don kata ka organisation ban ra ke jusuk rekam la kawan ra bet ya ka thma ya ke jing bana ki thma ka don ke jing penyap marla aibor ban penyap da kata ka white lamba kraw ngi I hagini sngi ke jing penyap ban ta kata ngi I ya ke jing penyap kuno ba ki breu ki penyap paramaki but sibon ki thma ngi I hagini ke perthai tadeng ta ba ujisul de bi thu lupa bagi ta ki lon ki dak shwaga jing wan ka jing nengkong ka dega ban persyam non ra ke jing suk ka ba ar ka lawan ra e ka thma gulai ba ar ba kulai ba lai ngamot ban ong ujisu ong hang ni wong ba hadin juga thmak e ka ban jana ba kin jaban riu kin yeng le ba kin jaban riu ki hima bat kin long e kinam sneu kinam sneu ong ujisu ya kita ki senran ki jong wi thu lu pai ka nam sneu ba de heng ta kitab jing pen pau open pau ya ka ju hi ka jing pen pau ka balai ba ka ta de kulai balai ka babel ki thu ni ka khot ka ba san kong bat menta ula pleno e jing pendai ka balai bat ngalayo sngo ye jing tau ba im u balai ong to ali ba to khmi tingala khmi ka kulai ba yong bat hota ba shong halor uda bat ru ya kata kata rajur ha ka khti bat ngalayo sngo ye khti na pedeng te jing tau ba im ka ba ong ke shiser ukeu ya ka shisuka bat laiser ukeu barli ya ka shisuka bat mewat pen sneu ko pnyang bat ya ka wan kani ka kren ya ka nem sneu ka kren ya ka nem sneu bat haba ka don kanem sneu kan don ru ka jingkiu ha kata ka dor ka mor I kini kisngi kumno ba upiat ukiu kumno ba sa ukiu ningi I kumno ba ki mar ki kiu na gasngi siya gasngi bat kani ka dei tangga jing sedang kinang sang kiu shu nang ni siya khamat lay habang I lay habawan kani kanem sneu kum kani habawan kani ki jingpang habawan kani ki jingyap them ngiu I baka don ka jingpen khi ka don kajing khuslai ke airlines menta ki lajan shutdown fin pai ki hotels kan no kajing hiar ka business ka jongki balki trains menta sngi nang shupet aga news ka bangan kren ni ka Khubor ngi ka no prapu nyu tli ki train hari India lapan sange
namar bom don passenger show. Taka jingkeli kalong kumno kinyo ya katulop, kumno kinyo ya kabam kita ki baterai. Hak film industry baro la khanglot ba kumno kinyo man lagasgi ki baterai ban yo jakpo. Kumno kinyo kanwan ra kanem sniu ka bakraw kanwan. Tading tau jisu la debi thu lupa bahabawan kanem sniu kanwan ka jingkiu dor haki aka baro. Tading ta abang ipet ujisu batai se ke ide uang ba ginlong kinem sniu ki jingyap temru bat ki jingknyu jumai. Kani kadai ka kulai ka basau. Gei kita ki jingyap tem. But menba ulapli kita ka jingpendat ka basau la yo sngo ya ka tien ujing tau ba im ubasau dong to ali batu khmi te ngala khmi ba ngala khmi ka kulai bali batu. Bo tau ba shong halor jongka ba kerteng ka jingyap. Bal kata ka jaka shong ki riyap ki but lembat u bal ahi u ya ka bor halor ki shipawa ka ta ka khndo ban peniap da ka white lam ba da ka nem sniu ba da ka jingyap tem. Bat da kita ki merat cloud jong ka ta ka khndo. Ujisu pen pau ne kulai basau hang ni kan don ka jing peniap no da ka white lam ka nem sniu ba ka jingyap tem. Ka coronavirus mentangi i ka ai ka baja. Kat no show de ki hajar ki po hajar ngot ki breu. Ki yap kani ka dai tamba ka sarkar ka tip. Sakabam tip pat kalong kat no ngim tip kat no ngot a China ki la yap. Namar ngai i ba kri shu khang mai dam hapo kim sha shu ban mi ngam tip ki tu ki breu kin bam na ka eng to ki khlung ki don ki khon ki don ngam tip kin ya bam kum no ngam tip kum no kin ya di ngam tip ka i ka ban ja hapo Italy mala set khop ya ki hapo ngai ka bam kanom sa ha ka ying ke jongki but shagiwe di kiri ka i ka ban ja ngam tip ba ka tin joblai ka ong ba kan wan sha kata ka jingyap them ka jingyap ba kata ka nem sneo ba kawan kata ka jingyap them. But deh yang tang abang ipet gini ki baro kani kam dei ka ba shujarang khat ne ka ba Shillong la kalong rei ka dei ka balai de ya thu lupa shisha da u Jesus Christ ula de ya thu lupa ki senran ke jong u but hadien bolami pat Ukraine ru wat yau Jenesis u ya thu ya ka jo hi han rei upen pau no da ki kulai hang ne ya ka ban saja ka kulai ka bali ka kulai ka basau ka kulai ka ba yong ka kulai ka bali bethu but mentang dang don hagani ka ya jong ta ka kulai ka bali bethu but ka ba smut nat kalong baga ktin ka jong blai ka ong kani ka kulai ka basan ka kren ya ka waipat ka jingcha baga ta kalong dangi pet na ka ktin ka jong blai bau jisu kren hang ni ya kita ki min sim jong kita ki bla peniap no na ka banta ka ktin u blai ka kulai ka basan ka kren ula plino eta ki jing pendai basan ngala i hapo ka duan igi men sim jong kita ki bla peniap no na ka banta ka ktin ka jong blai uyo i ya kita ki men sim ka bla peniap ki don ha ka duan ka jong blai ya kita ki men sim ki shakri ki jong blai bana ka banta kita ki jing pla ju ki bakila ji bat scam tigilai pertada ka ktin ba jam ki ong tat lano ko try u ba khoi ba shisha men bishar kut ban penihar kput na ka banta ka snam jongi halor te be shong ha ka khndo kini ki don ha ka duan ka jong try bi kren lano try men pen kut no kani ka kren hadin kani ka kulai ka basau kani ka kulai ka basan ka kren ba kita ki min sim kin don ha ka jaka ka duan ka jong blai ka kren wa kam dei shu ka khndo ndre ka la dei ha beneng bangas ngo kat kum ka jing song thu jonga ka long bakani ka dei ha ka por ba blai un rong no i ki bangai ki jong u ki badan ha kani ka perthei bakin ya don ha ka duan ka jong blai kin ya don ha ka presence ka jong blai bakin khmi sha ka perthei kin keliru lano try kan ja ka bakut lano try kan ja ka bakut ba dei heng ta ba ka ika bangingi di ban le menta kalong bangi hap ban pen kre bahaya ladi namar kani ka jingrong no kalahajan hadu kata ki baja ka perthai kam dei ka busu jang ong epi ka basosi kalong bangi pet shakiri Europe shakiri baki long ki kristan ki bamen shwangi i baki jinglong kristan kalahir hadu kata bon ki yang mani kila thli baki la pelong ki night clubs kila pelong de ki circus kila pelong de ki jingele tamasa. But hagiri rop babon ki brio menta I kumba kim nget show but wo blay dan does God exist ki la artatin yala dia baki pen artatin so ki way ki klem nget show yala dia baki pen long ki way ro baki nom nget yo blay bakani ka de jing shisha ki sngi wat ado ki sngi ki bamenta ka thing jong blay ki thu baki sngi ki ba khadduh anon shibon ki jing phai dien ju ki min sim ngi wadon shibon ki brio ki ba phai dien ki sngi man tai dien duai tau blay mi ya ki la duai ba pang ro mi okhia la duai bakani ka jing pangan kan ria andre kan klem kan ria nakwa manong ipi habo blay labo unom la ban pen kan ria ya ka ka bo lai thep ya thu lopa kan jabit thik kum ta ka daw pin pe bo trau de ya thu lopa ka sedam ko maraw ang thang no da ka ding baru blay shim la pen kan ria no da ka ding marom dan ru ki ba hok ka ta ri hoi utrau ong I kata la da don tang mo tang san ngot ki ba hok
Wong anam penjat. Henry umdan tang san ngot ru. Ta ding tau trau la pa ka ding la penjat no ka Sodom ka Gomora. Ba ding tau la dan ka jing temu ban penjat ya ka por ka jong Noah. But ula penjat da shisha. Uklam pensange ya ta ka jing temu ka jong u. Namar baki breu kem shem la kala ka bomot. Ba nge ni ka sngi la dangi. Ngi kala ka bomot. Utrai unum pensange ya ka bola temu. Henry kita ki bala kala bomot. Ya kita kenya unri kendong hata ke sngi joga jing jenjar ka babel ka ong la pi pule na jim pa no balai ga khot chipo ka ong ne ka tin ga jong blai ba plaris kam ya ka tin ga jing sha jonga ti ngaru unri kendong ya pa na ka por jong jing ten jo ya ka ban sa jalong ha ka por thai barok ka wei ban ten jo ken ya kita ki be shong ha ka khndo hang ni wong ha khmi ngawan kloi to bat scam ya ka ta ka ba phadon ba uno no ru unom shim ya ka pan snget jong pa utrai wong kata ke Sngi ki Khadduh kandon shisha kata ke jingyale kandon kata ke jingyap them kandon kata ke nam sne utrai padu ong kumne ukulari ki banget wongan ri kendong kan ya kita ki banget namar pilari kendong ya kene ka tien ke jonga tigum tangan ri kendong ya piru ha kata ke por ke jing tenjo ka ban sa jalong ha ka perthai barok we ban tenjo kan kita ki besong ha ka kendau wong ha khmi ngawan kloi to bat scam ya kata ka padan ba uno ru nom shim ya ka pan snget jong pa deng ta kini ki sngi nget bu trai ri kendong yangi bu trai ong haba pini i ban tenjo i ka perthai bar ka wai ong hang taru ngan wan kloi ong utrai ngan sawan ba ngan rong no ken yi kita ki banget to ai ba pi pin bat scam ya kata ka pan snget ke jong pi wat ai bu uno shim no ita ka pan snget jong pi ya ka pan snget jong ka jing pen em ka ba blai lo ai pi ba nga kwa banong i pi kini ka sngi nang yai shakri utrai nang yair hem ban mani u nang yair hem ban duai ru nam takiwai ki bampat ngai bagi khmat ki bagan jaman sim ju ki kin play bau trai unyo ban job ye kaman sim ke jong ki bau trai hoi ula ban rung ha ka do not ju ki mar ka do not ju ki breu ni ki singi ka e palat ka rendang ju ki ka e palat ba ka do not ju ki shisha ka sarong palat bat ngakwa banong ipi daga jigi ki ka por nget ye ni ka khtin ke jong trai namar ki ki baja kam sim la ja klem de ye thu lepa bat kani ka lakta e ka perthai ba kanang ye khta shisho ki singi banang wan patu pen kre no namar ka jingwan ka jong trai kalajan mga kwa banong ipi ki banget ha ni ka singi na dawan makana ka nem sne utrai ong ki jingyo kanti jong kita ki banget ki jingyo kanti jong kita ba janai kan long bam jikot wong ha ka por jong nem sne kin kedang bar ka por ki jinjar ka tin jong blai ka ong kinom le ran ba nget la da pipi don ha utrai la da pipi don ya ta ka pan singet ki jong trai pilong ki ba janai Pinom khuslai ki eke eru utrai unle eka kamba kumba kaladon kata ka klam kaladon kata ka nem snio ka por ka jong Elijah kamdon kpu mdani esho haga ka ri hinre ublai ulapa ya ka teng ap ban besar ya Elijah ka teng ap kawan ra yu kpu ka teng ap kawan ra ken ya kata ka jingbam naga benta Elijah badeng ta kwa banong yepi ka teng ap kawan ra wadia ka do kawan ra yu kpu kamut ubam sandwich wada pedeng jong kata ka jinghiran jong kata ka perthai ha kata ka por but hadin an tau lami baulai lai kendu ri kata ka breu kani ka breu ka dan tang gi purau khendiat but ium phniang khendiat hai klong jong ka hanrei kilamut benya bam ban yap no hi maka bu tau khon jong ka hanrei ha bau shakri jong tra ulai kendu ini ka breu ba unil khon kilia bam yai tai ium phniang i ba khendiat ba itai khpu i ba khendiat kilia bam ya kata ba kala roi hadu banda kut sunan kata ka jingyap khlam lani kata ka nem sni ka badan ha kata ka ri But kadai kata kwa abadong ye pi ba fina pet na ka khtin ka jong bliki kun Israel ke laya ya ka rikla but umdan bam umdan di shu blai ula pa ka mana but kile bam ka mana ha bakila angia ban bam ka mana u blai u pa as ke er khyar ye ki but kile bam ye ka ke er khyar but ta kata ha bakila turkhong u blai ula le ki kamba u kat arliang yo mau siang banang ta kalami kan ka bakila yo bandi ki breu ba kita ki marat ki jingri jong ki barok but kila yo im but nganget ublai jungi ude uju ubam jukala menin menta shudo ki bam jukut baru ong ngan ri kendong ye pi kata ka jing tenjo ye ka ban tenjo ye ka perthai ha kata ka por ban tenjo ba ngai unri ye pi ru to ai ba pin ngai ya ka tin ka jong blai wat nom ki ku slai wat nom snow ship tieng ye ki ru ndai to ai ba pi pin ngai au trai u ong wat ki ku slai na ka donot jong pi lem ne wat ship tieng
tau ai ba pinom khuslai ki ru ngai utrai le bi ki kamba utip lagi jong ki breu ki jong utip lagi jong ki khon ki jong kum ba pi long mi pa pi tip kum no ban ri ban sumari khon jong pi ngi don pa ba beneng uban le ka kamba nam ta ka gm ka jong pi na ban ta jongi hoi wat ka jong gm ulawan ban it la ka jong gm ka jong ban pen em ni ka man sim ka jongi hadu ka tau e ngi hadu ka ta ken usim khia ya ka gm ka jongi usumar ngi man kwa ban ngi pi ngim de ban khuslai namar utrai ong ang khuslai nam ta jong pi ong ke jim per khat jong a kilong ki ba kodor nam ta jong pi haba nyoi ki khambon ban usiap ka ba mut ke jim per khat ke jong utrai ke khambon ban ke e ka ba pi per khat na ka man tai la di na pi per khat am ta ki we ke jim per khat ke jong utrai ka long khambon ki long khambon ban usiap tang si kham usiap ro ka long hadu ka no ke jing bon ka khin ke jong blai ka ong ki khambon usiap ban ni ka perthai we du siap ke duria usiap jong ni ka perthai kita ken kilong kita sembo ke ba blai per khat na ka man ta ka jong pi wanum ki kuslai wanum panik fi yo e ki news man laga sngi pi yo sngo ya ki khubor ki ba sngo shir khaing ong e pi wanum kuslai rei to ai ba phin shong thai ho trai utrai jungi u jesus christ udai ka sabaton ngi ya ga bagini shong thai ya u bagini yo ja thai ya ong to wan hanga pi baro ki ba thai ba ki ba khia ka jingkit ngan pen jem ya pi wong to hikai nanga namar ngalong ba lui bat uba jem no tefin shem ka ba ja thai wong to shem ka lengkor jonga ba to shem ken ya ka jingkit jonga namar ka lengkor jonga ka long ka ba jem ba ka jingkit jonga ka long ka ba sting la da pio yo trai hapdeng ki jingkit ki ba e hapdeng ki jingele ki ba snowshir kai ka men sim jong pi kan sting ka men sim jong pi kan yo ya ka jingja thai wanum khuslai wanum ki khuslai ka tin ka jong blai ka ong ka ta utraim ka khu ye fi unang ai bor ye fi ban kwa banong ye fi ba menta ka dang dei ha ta ka kulai ka ba sa ka kulai ka ba san ka sajan bat dang ta ka sa ka kulai ban riu ku kulai ban nyo ba ka kulai ban riu ka kren hang ni ka ta ka dei ka ban saja ka tin jong blai ke thup ka khot ba khat ar ka ong bang li men bau la pli ka ta ka jing pen dai ka ba hen riu ka long ka jing knyu jumai ba kraw ba ka sngi kala long kum ka giant snyu ba khain ba banai ba plun la kala kum ka snam ba ki klor beneng ba ki la hap shaka khindo kumba ki klor no ki so ki bam I na uding dembur habala pen ki ikat kadakal air bakraw but ya ka beneng la pen keran no kum ka kitab ka bala kli but yo lum but ki dolu nong baro la pen kerya no na ki jaka jungki tiki tagi sim ka khindo ba tagi bakraw batri ba tagi rangba 6000 ba ki tagi riuspa ba ki tagi baklan ba ki tagi mara ba ki balai lut baro ki lei buri ela di haki krem ba hapdeng ki tagi mausiang ba ki lum ba ki lei ong haki tagi lum ba ki tagi mausiang to hap hangi batu buri no yangi na khmat utau ba shong halor ka taga khet na ka jing bitar jong tau khon lang brot na ba ki tagi sngi ki bakraw ka jing bitar ka jong u kalawan ken tiu e ubala ban yeng ka ni ka dei ka jing pin stampat ya kita ki breu ki bam nget yu trai ka ni ka di ka por ya ka ba utrai mula rong no e ka balang ka jul kata ka kulai ka ban riu kan wan ki jing knyu jumai bunai un sang we banong ba ka sngi ka nom a shu ki jing shai ba u jisu ye tho ye ka ni pi pule na ka gospel ka jong matthias arpusau ka khot ka ba arphundai ka ong kumni ru hadin ka jing jar ka ki sngi ya ka sngi on pendum ba du bunai onom ai ka jing shai ba ki klor kin hap na beneng ba on pen knyu ye ki bor jo ka beneng on pen knyu igi bor jong ka beneng utari kulai wan riu kani di ka por ha ka balasin shar umarat klau hadin ke jingrong no umarat klau un sawan bad ma u unwan bad ki briu kin mut bad dei ma u tau mesaya bun ki niam ki khmi lenti ke jingwan jong tau mesaya jong ki jiu ki khmi ki muslim ki khmi ki kristan ki khmi rengi ha ka ta ka sngi ngem khmi lenti shu ye ke jingwan marula dep rong no engi Andai ka ba un sawan biang sa hisien pat kata ka dei ke jingwan arsin ke jong u ya ka ba unwan man penyesuk yala di bat ki Israel bat kita ki breu ki ba ko ngo eu ki ba haban IT no ila jong ke jingim ke jong ki namar umarat klau tanin ta ko abanong pi haduk menta ka jing pen em ka dei ke jing ai la pila nget ultra ngin yo ke jing rong no la phim nget la pi kwa ban nget hadien kam lele pi ya lamba gini ke jing ele ke jing jar jong ke jing em ba pi haban sya ru ya ka por jin syar jong brat klau ba de din nang ta ra phila nang ta pinyo ya ga jing penem renga kwa banong fi ka tof pelat ka pelat ban poi shadu shata ba ding ta ukulai ba nyau ka tin ka jong blai ka thu haba la plit ya ka jing pendai ka ba nyau ka bible ki thu ang ne ba kaladon ka ta ka jing sngap jar ka ba shiteng genta ka jing sngap jar ka ba shiteng genta ka ba mut hi ka ni ka jing sngap jar ka dei kumba wan rung u judge lane wan rung utau nong bishara ga kamra kila sngap jar bat kani ka dei
kapor ka ba utrai un bishar ya ka pertai kum unong bishar uba kraw badeng ta ngin sa is kita ki nyotli ki turoi but nyotli kita ka pleng ga jing bitar ka ba unthe akan ka pertai kan dei ka great tribulation ka jing prinshitam ka ba kraw ka jing jar ka ba kraw kaban sawan syagani ka pertai kata di por ka jong marat cloud tadeng ta kwa abanong epi shawan poi kita ki por ki jing jar nget no akan ka gospel nget no Jesus Christ nget no aga jing pen em ka jong o namar kapor ka ban sangwan kanang kham e ba kanang kham e reu trai ong ye kita ki banget ong an ri kendong ya ki ken ha kita ki por jong jing jar un ra no ngi un rong no yangi bagin yo bani shong lem ba du trai bangi ngin yo bani le kemen ken bat u deng ta kwa abanong epi bagata ka jingja kalahajan ba to pen kre no mar kapor kam sha shu yangi deng ta ngai thu epi lang ka ktien kani ka ktien ka jong blai ka ka ktien jo ka jing thu lopa kani ka ktien ka ka jing thu lopa ka ba blai thu lopa khnang ba ki breu kinum kendit khnang ba ki breu kinong blai me khlem thu lopa re blai ong ngala de thu lopa ya pi re na mar ka jing ka dot not ka jong pi na mar ka jing ka ta ki rendang ka jong pi kum tangan pen jot no ya pi re kita ki banget ki hiyo ya ka jing pedem da ka jing ka jong tra u blai un kor khu ya pi badeng ta kwa ban ong ba pinangyay duai ha kani ka por ba lem ba kani ka jingja ba ki breu kin pai khmat show blai lem ba kani ka jingja kani ka nong ba jongi kan im ka jing im ka batmai kin pai show try om tang bakin shakri da karmyang shintur re kin shakri da ka donot mdei ba ki buram tang da karmyang shintur re ba ka donot chiki ka jingai boros ka tan re to ai ba ka donot jongi menta kin jan show try om tang kani ka jilla ka jongi war ke India ba ka wai ba ka perthai ba ka wai kan khmi show try kan pai khmat show try jisu badai tang mau ubalong ka jubab dei tang mau ubadon ru ya kata kabor bala ban yada ya kita ki banget ken ha o ublai ka jingsuk long rekat bat phi ba nget pinang yai im sngi man laga sngi ban puli ne ka ktien ban pulut por ha ki jing duai ban duai na ka banta yala de ya ka yeng ka jong phi ya kita ki paramarjan ki jong phi ya ka ri ka jongi ba ka prathai ba ka wai bakin wan pai shautrai bakin kala ka bamut ba ka de ka ta ken ngakwa ban ongi phi ublai ke jing suk long rekat bat phi ngakwa ban duai ke ni kapor na kamta jong phi la da don preng jong phi ki bam pat pediang yu Jesus Christ dan ni ki badang Shillong Kristan klemu Christ ngakwa ba pin duai bat nga ke ni kapor pediang no shisha yu Jesus u e palat e phi u e e phi u sin ai e phi badung kwa e phi ba pin jinjar kwa e phi ba pin so sat ni ke jing em ong wan hanga udang khat e phi bo udang up ba ka long biet ru ban pen up khat yu em ke em khat yu try ki try ka long biet shibon e kat bau ni udang kro ya pi wat jule ro wan no kani ka por ngaku musyakri jong utrai ukren na menta jong pi bang kren ha kani ka por ba pin pediang no yu trai wanum nget sho ki baro ki tang ke purus kam baro ki tang ki kam kai sudah renget ha kani ka ktien ka bam jukela ka jong ble ha kani ka ktien ka ba yai ne bat nget ku ma ktien jong ble ka ong ka beneng ka khndo kan lek no kani ka ktien ka nom lek no ha ba fidan kani ka ktien finom lek no da le ru finom jot shu la no pinyo e ka jing em ka babam chukot ngine dwai ngene ka por bot bat nga ya ngene ka jing dwai ha ngene ka khlep mat ka matal ra pim pat pediang yu jisu pediang no ka ngene ka por yam khmat jong tra yam no kat ba ka por kadang dei yo ba pinyam hadin mdan jing mut shu yam na manta kat ba ka por kadang dei khnang ma pinyo e ka jing kemen ya ka jing yam pen kala jing susi ndre kita ki bile kemen ka prthei kin sa snosi ba kin sa yam ba ka ta ka por kam dan jing mut shu ngine dwai ka ngene ka por bot na din jong ka jing dwai ong tra jisu na pla bangalong unong pop nga don kam ye me ko try na pediang ye me ka ni kasngi kumunong penim jonga wana po ka do not jonga men long utrai jonga men long unong penim jonga bad us im jonga nga kan tat no e ka perthai nga kan tat no ye ki jikai jongka bad ki jingle jongka baro bad ngala jit ban but ye me ko try ngala raikut ndo menta kasngi longkat balong jakat baja ngan snok hame shim yang atrai pendap yang adu mensi makut jonge agar tengu jisu amen ngai try un ai borepi nadu ni kasngi ke pementangan duai namta jongpi ki beshep tiang ngan duai namta jongpi ki bas ngoma ngin duai bo try un ai pi ke jingsuk pada ke jingkemen habukum ke ni ke por inya duai try ni ke por ngada duai baga jingsuk ke jongme baga jingkemen ke jongme ko try ka jingsuk ka bapalat ka jing simpang baro kan ri jai ka donot ngi khon ki jame kan ri jai ka man sim ka jongki kinom sngo khuslai kinom sngo si kinom so shep ting ablai
mar ma ong wat ki kuslai na ga donut jang pi lem ne wat shep ting kinom shep ting de try ai begin shong thach ame go try mar me long ma me ga jing shong thach ki ablai begin shong thach go try man la ga ski man la ga jing ri man sim ga jang ki kin shong thach ame na mar hame ga don ga jing ben kia hame go try ga don ga jing tengen hame ga don ga jing em hame ga don ga jing kermen go try hame go try ka don lut ki tagi ei ga bangi gi don kam na mar me long a try ubalong utan rai jong kita ki ei paro ya ka bangi ngi don kam ka duai ngi ka ko ablai ni ki khon ki jom e go try kinang ya na ka bor ka bor ka jingai ka jong ki go try oi kinang ya na ka jingai chiga jingai menai pun kala nei pun kala duri ki go try na ka buram shiga buram ai bikin long kinong plai ka tin jome ai bikin long kinong ya lap ka gospel ablai kinom sange kishin tur jong ki ban kren kinom sange kishin tur jong ki ban ya lap ablai hado ka sngi ka jingwan ka jome ka duai ngi ka ko ya baro ka jing suk ka jikmena ka ying ka sem try me pendap ki jing don kam ki hala ka ski namar ka tin ka jome kong bo blai jung out pendap no ye ki jing kerdo jong pi baro kat kum ka ka jing kan rai spa ka jong how chris ha ka buram nganget kan long kum ta go try ha ka thank you jome jisu na duai na ka ko no ai pa lang jome baro ha thank you jisu amen but amen tapi nan ni ki jing kli plaban phone ni fi dan keno ki mat jing duai ka ba fi snowdan coming in duai nam ta jong pi gidan ni ban yarap ye pi ban duai bang ida snow command dan pila ban wan chicken ke jaka chicken ke prayer center jong ke Potternet hang ni open Nongthymmai Nongkhryiem ngidan nang ne sngi ke baar hado ke sngi sa jan jong ke teu ngida sko tanat ai be kendo ye pi ban ya shem bat pi ban ya kren bat pi ublai ke jing sok lor kat ba fi kublai shibon amen